Sapriang kawe ka post hapo Facebook da ka baong ba ka seng VPP ka syupen thame lane ka syupen bej ya kino maulai yip tiang sobhai biki parlok bejis ngutenat ban pej ya ki video ha ka ka channel Ukasi TV kawe ka post ka bala Sapriang stat ba ha kini ki singi menta bat ka bakren khamtam ya UMLA jong ka maulai constituency bat ya kini ka post lakam bat lakren da kinong kersyan jong ka VPP hi harum jong ka video balayalap bat bala pensyai hapo maulai kini ka post kala thok kumne da ka baong haot ba aden ngi kinong kersyan ka VPP bila jit don buromba ya UMLA jong ka maulai tang kawe kalong bangi kum kinong kersyan ngimla pan ban susngap tang namar bangila penjob don burom kamut ba iba bright ila ban lekai bat ban penthame yang i kipaj ba no molai kat ba imon ngi sngu thu bha mangi kiriet kiria ya ka jing e hamaulai ni don kam ki kam penroi namar kamaulai kam dei jong ki balabiet labiang ki bom don kam shu ya UMLA lane MDC blai shibun nangi kinong kersyan barit jong ka VPP perlok saya bishar himapi da ka pin komen hapo comment section alor kani ka benta namar ngimla bantep yo let's say kidei na kiwe ki party ndre ki skwa panwat daw lane panwat dong ya ka VPP ha ka jing shisha lade banto ha ka bakut da ka baong nangi kinong kersyan barat ba jong ka VPP ndre hang ni latho nangi kinong kersyan barit jong ka VPP let's say kidei ki barit tam let's say ki bom deiru na ka seng VPP bad deiru tang kinong maulai ki bakam tip ba ya la ka jong ka constituency bat ya la ka jong ka jing don kam la ka dei shisha ne em ka ne ka jing kan tho bat ka jing kren jong ne ubriu